Record. Record ka studio. Oh, ada. Hashwa ba ngin nang bteng shuh shuh ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka nohphai sngi, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. To ïaroh ïa U Trai, to ainguh ïa U Trai, naba u long uba bha, namar ka jingisynei jong u. Ngan ong biang sa shisien. To ïaroh ïa U Trai, to ainguh ïa U Trai, naba u long uba bha, namar ka jingisynei jong u kan ïaid junom. Nangta shuh shuh, to rung sha ki khyrdop jong u bad ka jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ainguh ïa u bad to kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Kine ki dei ki ktien ki jong U Blei ïa kaba phi lah ban shem katkum na ka Salm kaba 106, ka dkhot kaba nyngkong, bad na ka Salm kaba 100, ka dkhot kaba 4. Te ha kane ka por, hashwa ba ngin nang jam shuh shuh shaphrang ïa ka jingshakri ka jong ngi, to ngin ïaleh sha U Trai ha ka jingduwai. Ngi wan hajan jong me ko Trai Kynrad ha kane ka por bad khyllipmat kaba mynta. Hashwa ba ngin ïoh ïa ki bynta jong ka jingshakri ka jong ngi kaba dang sah ko Trai, ngi sngew ban aiti sha me ko Trai, bad ngin wan ha ka khyrdop ka jong me da ka jingainguh ko Trai Kynrad, ïa kaban ïoh ban pyndonburom, ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba donbor ka jong me. Trai Kynrad, ngi aiti ïa me ïa kawei pa kawei ka bynta kaba ngin sa leh ko Trai Kynrad, kan long kaba la pynshlur da U Mynsiem u jong me. Ai ba kawei pa kawei ka bynta kaba ngin sa ïoh, naduh u nongïalam ïa ka jingïaseng, ki nongïalam ïa ka jingrwai, u nongpule ïa ka ktien ka jong me, bad khamtam lei u nongïasam ïa ka khubor babha ka jong me. Trai Kynrad, ai ba mynsiem ba kiba shong hangne kin ïohsngew bad kin sngap lyngba na ka ktien ka jong me ko Trai Jisu baieit. Ngi ngeit ba skhem ba Trai, lada khlem ka jingïarap ka jong me, khlem ka jingpynsngew ka jong me, ka long lehnohei ka jingshakri ka jong ngi. Kumta Trai Kynrad, ha kane ka por ngi kyrpad ko Trai ïa U Mynsiem u jong me uba shong ha ki dohnud ki jong ngi, ba un da khih, un da ksar, ba un da lah ban pynsngewthuh, ban plie wang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, bad khamtam lei ïa kaba ngi lah ban thep khop ïa ki ktien ki jong me. Ai ba kawei pa kawei ka bynta kaba ngin sa ïoh kan long kaba la pdiang hun ha khmat ka burom ka jong me. Ngi duwai kine baroh bad ngi pynkyntang ïa kane ka por kaba dang sah ha ka kyrteng ka jong me U Jisu. Amen. Ha kane ka por, la phi dei na kajuh ka kynhun balang, la phi dei na kawei pat ka kynhun balang, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat ha kane ka jingshakri ka jong ngi kaba mynta. Ngin ïa bteng ïa kane ka jingshakri jong ngi da kaba ngin ïa rwai ïa ka nombar jingrwai kaba 19. Ngin ïa rwai da kaba ïeng lang baroh. Hadien kata ngin ïoh ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. Katno jingjylliew bad jingstad bym ju kut ei, bym don kylli ba lah ban batai. La khreh ka la jingpeit, im da la jingaiei. Ïa u nongpop la ïap na u Kynrad. kaba ngi ïa ïoh ban ïa lum lang kumne khroi. Te shuwa ïa kaba ngin ïa leit ïa ka jingduwai ha U Trai, ngin ïa pule lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi u Paul Apostol kaba ar, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15. Bad kumjuh ruh sha ki Hebru ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10. Ktien kiba ong: To pyrshang smat ban aiti ïa lade ba la pdiang hun da U Blei kum u nongtrei u bym donkam ban lehraiñ, uba ïasam beit ïa ka ktien ka jingshisha. Namar U Blei um long u bym hok ba un klet ïa ka jingleh jong phi bad ïa kata ka jingïeit, ïa kata ka jingïeit kaba phi la pyni sha ka kyrteng ka jong u, ha kaba phi la shakri ïa ki riewkhuid, bad ba phi la shakri ruh. Bad ngi kwah ba uwei pa uwei na phi un long ïa kajuh ka jingminot sha ka jingdap ka jingkyrmen haduh kaba kut keiñ. Ngin ïa bteng biang ïa ka jingshakri ka jong ngi da kaba ngin ïa rwai ïa ka nambar jingrwai kaba ar. Ka nambar jingrwai kaba ar. Ngin ïa rwai biang da kaba ïeng lang baroh. Te ha shuwa jong kata ngan pule khyndiat ïa ki nongïarap sam ha kane ka por kaba mynta. Ban ïalam ïa ka miej ka jong U Trai da i Evangelist J. Khymdeit. Ki nongïarap sam ki long kumne: Tymmen Basan J. Syngkli, Tymmen Basan J. Malai, Tymmen Basan A. Syngkli, Tymmen Basan A. Kharsati, Deacon B. Kharpan, Deacon B. Rani, Tymmen Basan S. Tymmen. Nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, ïa kaba ngi kum ki bangeit ki jong U Blei ngi lah ïa kaban ïashem lang ha kane ka jaka bad ha kane ka por. Kaba ar ka long ngi sngew ïa kaban pdiang sngewbha ïa phi sha ka jingkhawai ka jong U Trai ïa baroh ki bangeit ki jong U Blei. Kaba lai ka long nga sngew ïa kaban khot ïa ki riew rangbah, ki tymmen basan baroh kiba ïadon mynta ha kaba ïarap sam ïa kiba ïa wan shakhmat. Nga kyrpad ïa kiba kin ïa wan baroh shakhmat. Kaba U Trai Jisu hi ha ka ïa kaba khatduh, ha shuwa ïa kaba un leit noh na kane ka pyrthei, la ong bad la pynlum lang ïa ki synran ki jong u ha kata ka kamra kaba haneng. Bad ha kata ka janmiet u la ïalum lang ïa ki synran ki jong u, la pynlong ïa ka jingkhawai miet kaba khatduh ryngkat bad ki synran ki jong u. Bad kaei kaba U Jisu u ong ha kane ka janmiet, u ong, to leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Kata ka dei ka kyntien kaba U Trai Jisu u la kren naduh ki synran ki jong u. Te hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa nga bad ïa phi kum ki bangeit ki jong U Blei, haba ngi shim ïa ka miej ka jong U Trai, ka dei ïa kaba nga bad phi ngi kynmaw ïa ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong U Trai Jisu namar ki pop bad ki rang ki jong nga bad ki jong phi. Ngan pule ïa kane ka kyntien ka ong kumne. Ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11, ha ka dkhot kaba 23 ka ong kumne. Te namar nga la pdiang na U Trai ïa kaba la aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu U Trai ha kata ka miet ha kaba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad haba u la nguh, u la kdiah bad u la ong, to shim phi to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Dkhot kaba 25 ka ong, kumjuh ruh ïa ka khuri hadien kaba wan ja miet u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Ïa kane to leh phi katno katno sien ruh ba phi dih ïa ka ban kynmaw ïa nga. Namar katno katno sien ruh ba phin ïa bam ïa une u kpu bad ba phin ïa dih ïa kane ka khuri, phin pynpaw ïa ka jingïap U Trai tad ynda un wan. Ka ktien ka jong U Blei ba ngeit, aïu ngi donkam ban ong ïa phi? Ka ktien ka jong U Blei. Ba pynshai ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka miej ka jong U Trai ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ha kane ka por bad kane ka khyllipmat, To ngin duwai. Hajan jong me Trai, ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ngi wan ïa ka ban paw ha khmat ka jong me, ko Pa, ba kane ka dei ka bor jong ki bangeit ki jong me, kiba la aiti bad kiba la len ïa lade na ka bynta ka burom ka jong me. Trai, ngi don ha kane ka jaka ïa kaba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba la long ka sngi kaba kyrpang bad kaba long ruh ka sngi jong ka jingsah jingkynmaw bad kaba pynlong ruh ka histori hapoh jong kane ka balang hangne hapoh Umden Langphadur, ko Pa. Hooid, ko Trai Jisu, ha kane ka por ngi wan ha kane ka por jong ka jingkhawai ka jong me. Ngi wan ïa ka ban paw ha khmat ka jong me ïa ka jinghikai kaba me la pynpaw ha kine ki sngi ryngkat ki synran ka jong me, ïa kaba me ong to leh ïa kane ïa ka ban kynmaw ïa nga. Bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ko Trai Jisu, ngi wan kein da kata ka jingsngewrit ha khmat ki slajat kiba khuid eh ki jong me, ïa ka ban pynkyntang ïa kane ka jinghikai kaba me la hikai, ko Trai Jisu. Ba me ong to leh ïa kane kan long kum ka dak ïa ka ban kynmaw ka jong phi ïa nga. Trai Jisu, une u kpu ha kane ka por. U la nguh, u la shim ïa u kpu. Bad u la ong, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ïa ka ban kynmaw ïa nga. Duwai ba kane ka khuri. Ko Kpa jong ngi ba ha ki bneng bad shajrong jong ngi. Trai, ngi la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, Trai. Shuwa ïa kaba ngi shim bynta lyngba kane ka khuri kaba me la pynsyriem da lade, Trai, kaba me la ong, kane ka khuri ka long da shisha ka snam jong nga. To dih ïa kane ïa ka ban kynmaw ïa nga. Te ha kane ka por ngin ïa teng ïa ka jingshakri jong ngi, katba ki shakri ki dang sam ïa ka miej jong U Trai. Ngin ïa rwai ka nambar jingrwai kaba 240. Ka nambar jingrwai kaba 240. Ngin ïa rwai da kaba shong, wat ïa. Baroh ngi la ïoh ïa kane ka jingkhawai ka jong U Trai ha kane ka por. Sa shisien ngin ainguh ha U Trai, shu duwai. Kiba pang suai bad kiba pang briew, Trai. Hynrei Trai, ba kin long kiba khlaiñ ïa ban ïaroh ban pyndon burom lyngba ka kyrteng kaba im ka jong me, Trai. Hangta me lei ïa ka ban kynmaw, A Trai, ïa kaei kaba me la shah na ka bynta ka jong ngi. Namar ngi long ki nongpop kiba la jot kiba la rem. Hynrei Trai me la wan ban siew dap ïa ka ram na ka bynta ki pop ki ram ki jong ngi, Trai Jisu. Duwai ïa ka ban buh ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Kane ka dei ka por ha kaba ngin ïa pynleit jingmut khyndiat shaphang ki pla ki jong ngi. Te ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka jingrwai kaba ngin sa rwai, katkum na ka shithi kaba ar ka jong u Paul Apostol sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 16 haduh kaba 15. Ka ong, to ai da kaba kmen. To ai da kaba kmen, ym da kaba sngewsih, lane ym da kaba khñium, lane ym da kaba artatien. Sei katba don, sngewbha ai, ïarap na ka bynta ka balang ka jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïa rwai ïa kane ka nambar jingrwai kaba 281. Ka nambar jingrwai kaba 281. Ki samla kin shim ïa ka jingshim ha kane ka por. Ngin ïa duwai na ka bynta kane ka jingai ka jong ngi ha kane ka por. Ngi ainguh ïa me, U Trai uba U Blei u jong ngi, uba long U Trai jong ka met, U Trai jong ka mynsiem. Me la kyrkhu ïa ngi, ko Trai, lyngba ka jingkoit ka jingkhiah ka jong ngi. Me la kyrkhu ïa ngi, ko Trai, lyngba ka rep ka riang ka jong ngi. Me la kyrkhu ïa ngi, ko Trai, lyngba ka jingtrei ka jong ngi kaba man la ka sngi, ko Trai Kynrad. Ngi la wanrah sha me ha kane ka por lyngba kane ka jingai kaba rit ka jong ngi, da ka jingai ka jong ngi, ym da kaba sngewsih lane ym da kaba khonñoh, katkum ka jingthmu bad ka jinglah ka jong ngi. Ngi la wanrah bad ngi la ai sha me. Trai, pynkyntang ïa ka ba kan long kaba ngi lah ban pyndonkam ïa ka ha ka lyngkha ka jong me, ko Trai Jisu. Shim ka burom sha lade hi. Kine baroh nga pan nga nguh ha ka kyrteng ka jong me, U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Ïohsngew ïa u nongkren. Ngan ai shuwa ïa kane ka bynta ïa i missionary B R Sohkhlet, ïa kaba in ai ïa ka syrnot na ka bynta kine ki lai ngut ki shakri U Trai, ïa kiba ngi la dep ban ordain lane pynkyntang mynne mynstep ha ka por 10 baje. Te nga kyrpad ïa i missionary B R Sohkhlet ba in wan shakhmat, bad kumjuh ruh ïa samla i ban wanrah. Kumba la don ha kata ka kyrteng, ngi khot shuwa ïa i Donbok Lane, ïa kiba in wan shakhmat. Te khublei shibun B R Sohkhlet, ïa ki tip. Da kaba ngin ïa rwai ka nambar jingrwai kaba 396, ngin ïa ïeng lang baroh khnang ban ym sohkhrai hashwa ba u nongïasam ïa ka ktien ka jong U Blei un ïeng. Te ngin ïa ïeng lang hangne baroh, ngin ïa rwai ïa kane nambar jingrwai kaba 396. dei lyngba jong u ba ngi la lah ban long kumne kumba ngi long. Bad dei ruh na ka bynta jong u ba ngi ïa don katne. Ka ktien jong U Blei ka ong, na u ngi long, sha u ngi long, bad sha u ka long ka burom. Kata ka dei ka ministry jong ka jingshakri jong ngi ha ka lyngkha ka jong U Blei. Nga ai khublei lang ha kane ka por ïa phi lang baroh iwei pa iwei ki para bangeit, para Khristan, kiba don lang ha kane ka por ban ïa shakri lang ïa U Trai ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Naduh ki hep ki barit, ki samla, ki longkmie, ki longkpa, ki rangbah ruh kumjuh, la ka long kiba na kano kano ka kynhun balang, nga ai khublei kyrpang ïa phi ïa ka jingdon lang ka jong phi ha kane ka sngi kaba mynta. Nga ai khublei ruh khamtam ïa ka program committee jong ka Balang Khrist Umden Langpynduh. Ngam pyrkhat ba phi ibit ïa nga, u shakri barit jong U Trai, ban pynïeng ha kane ka rynsan kaba katne ki ïadon ki paidlang jong U Blei kiba khraw. Te nga pdiang da ka jingsngewnguh, da ka jinglong la kloi ïa ka jingtyrwa ka jong phi ba ngan ai ïa ka jingsyllok ha kane ka por kaba mynta. Ha ka por ba i Bah Jayan i phone ïa nga, nga ong, pyrkhat shuwa ma phi kum ka balang. Te nga ai lad ïa ki ba kin ïeit, lehse don kiba kham tbit ban ïa nga ban ïa sam ïa ka khubor ha kane ka jaka. Hynrei ki la ong to pyrshang beit. Ito, haduh u poi ka shithi nga ïoh ïa ka jingpynshah. Te ka jingpynkyntang nongtrei sha ka balang ka dei ka jingpynkyrpang sha kane ka kam ba kyrpang. Kaba ar, don kiba ong kumne, ka dei ka jingpynskhem kum ki nongtrei ha ka balang da ka jingithuh ne sakhi lang kiba bun. Kaba lai, ka dei ka jingthung ïa ki sha kane ka kam da kaba buh kti bad ka jingduwai. Kaba saw, ka dei ka kam shakri ïa ki mynsiem. Kaba mut ba kine ki lai ngut ki dei ba sngewthuh kane ka kam ka dei kam shakri. Balei nga ong ïa kata? U Trai jong ngi U Jisu ha Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 28 u ong, kumba U Khun u Briew u wan sha ka pyrthei ban shakri, ym ba un shakri, ban shakri ïa u. Un shakri, to be served. To serve, ban shakri. Kata dei ka purpose kaba ngi hap ban sngewthuh ha ka jingim ba ka jong ngi. Balei nga wanrah ïa kane? Namar ba U Jisu u kwah ban pynpra noh ïa kata ka jingsngewthuh pyrthei. Phi kynmaw tu bynta ba U Jisu u sait ki kjat jong ki synran. Ba bun ki topic phi lah ban don lehse ban pyrkhat la ka jong ka jong ka jinghikai kaba ki briew ki shem, kaba ki briew ki don ban batai halor ka jingsait kjat ïa ki synran. Ka daw kaba nga lap ka long ba U Jisu u ong ba phi khot ïa nga nonghikai shakri. Pyrthei ka mut ha akbos, ym dei, ym dei. Mo, hap long kumba khlieh ka mut ha khmat. Hynrei ha kam jong U Blei ngi hap ban hiar. Peit u Paul, shuwa dei u Saul, Saul bakhraw. Hadien ba u shem ïa U Khrist, la khot ïa u Paul. Ym tang ki lai ngut, wat kiba la shuwa ruh kumjuh. Ki dei kiba la jied ki jong U Blei na ka bynta kane ka kam. Lada phi pule ha ka Baibl, ka ktien jong U Blei, Testament kaba rim, Leviticus, ka lynnong kaba 8, dkhot ba nyngkong ter ter, hangto phin lap ïa ka jingbatai shaphang ka jingpynkyntang ïa u Aaron, ki khun jong u, bad ka pateng jong u. Na kaei ka daw? Na ka bynta ban thung kum ki lyngdoh na ka bynta ka ri Israel. Ban thung ki lyngdoh na ka ïing jong u Aaron bad ki khun ki jong u. Bad ha katu ka por ba ki pynkyntang ïa ki lyngdoh, ki pynshlur. Anoint, ki pynshlur. Kata dei ka rukom kaba ki leh. Te ka jingmut dei ka long ba ban pynkyrpang ïa ki sha kata ka kam da ka jingthmu. Namar ka Testament barim, lada ki ong pynshlur, mut ki sngewthuh bha. Evangelist ka wan na ka ktien Greek evangelion. To preach the good news. To preach the good news. Ka mut ban ïalap ïa ka khubor babha. Ban ïalap ïa ka khubor babha. Te U Jisu dei ma u uba saiñdur, uba pruid dak ïa ki synran ban phah ïa ki, phah ïa ka kam. Phah ïa ki, kane dei ka Great Commission, ka jingphah kaba khraw, ka hukum kaba khraw ïa ki ban leit ïalap. Dei U Jisu. Te ka kam jong kine ki nongtrei pat ka long kumno? Ban ïalap ïa ka gospel. Haba ong ïalap ka mut kumno? Ban pynsngew, ban ïathuh, ban pynbna. Ka gospel ruh kam dei ka ktien Khasi, ka dei ka ktien nongwei, ka mut khubor babha. Haba ngi kren shaphang ka khubor babha ruh, phi hap ban sngewthuh ka mut kumno khubor babha. Ka por la exam mynta, la jan por, por ïoh result. Kiba pass, ani la pynlong khubor kiba hi nga sep ba pass. Kano ka jingkmen. Bad ki ha ka jingpule ruh kumjuh. Bad kumjuh ruh ka jingtrei, para ba ïatrei lang. Te U Blei un kyrkhu ïa phi. Un nang ai ïa phi ka met kaba shait kaba khlaiñ. Un nang ri nang sumar ïa phi. Un nang pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka jingim ka jong phi kaba kynja doh, ïa ka ïing ka sem ka jong phi baroh. Bad khamtam lei ïa kaba phi dang lah shuh shuh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki paidlang ki jong u. U Blei un nang ïoh ïa ka burom bad un nang ïa kyrkhu ïa phi. Te ha kane ka por te ngin ïa rwai biang ïa kato ka nambar jingrwai kaba 396.